Ki pulit ke East Giant Hills kila kerpat ya ke jingarap jong ki pajba kenang banla ban itu ya ke medyap jong uwe ushin rang briu kabala yo sei na ka krem dewyong kabala ishra ha ka shnong mulai bri sumer ha ka tayo baladep. U Superintendent of Police ke district u Pankaj Rasgania ha ka khatrik jemang ula ong baya kini ka medyap kabala kempuan labu hapo ka jakabu medyap jong ka civil hospital Klirian. Na kebenta ke jingpen itu bat ke jingwan shimti da ki bahayi ngasem. La kerpat ikipat ba bakin wan syakmat ban aya kino ki jingtem la da ki don ha ke bayade bat keni ka medyap la ne syapang ki bahayi ngasem jong u ong USP. Ya keni ka medyap la yo I hadien ba kalaper hapo ke we ke krem dewyong ke badon ha ka kendai terik jemang ha ke por kumba shibeje san po mensingi. La yo jingtip lengba ka phone na urang ba shnong ka mulai bri sumer ba kiladon ki bayo iya ka medyap jong ushinrang bom la ban itu ka baper hapo ka krem dewyong ha mulai bri sumer ong USP. Ki pulit na moriap BOP kilawan poi mardor sya kete ka jaka bat lap ya kete ka medyap ka balaper hapo kete ka par dewyong ka bajeliu kumbasan poput bat da ka jingarap ka kenhun na ka SDRF lala ban seino ya kene ka medyap na kene ka par dewyong. Hadin bala pendep ya ki jingdon kambaro kat kum kaan ya kene ka medyap la pen kendria no sya civil hospital Klirian ban penti kena ya ka daw jong ka jingyap ong uhe pulit. Ki pulit kila ong baya utai ubriu ompat la ban itu namar ka met ka laput palan bat la kentu ya kino ki badan jingtip ha ka bayade bat uni ubriu ne syapang ki bahayi ngasem jong u. Bakin sau bahaban pentip marmar syaki pulit ke East Giant Hills ka jing tokit halor kene kadang ya syakmat.